Ko Trai Jisu, nga aiti ha me ïa baroh kiba pang ba shitom ha ka met bad ha ka mynsiem, bad ïa kito baroh kiba kwah ïa ka jingpynkoit ka jong me. Ko Blei ko Pa ba ïeit eh, to kynmaw ïa ngi ba ha kane ka jingim jong ngi kum ki briew, ngim lah ban lait na ki jingeh bad ki jingtynjuh. Don ki sngi kiba dap da ka jingkmen, hynrei don ruh ki por kiba dap da ka jingjaw ummat, ka jingsngewsih, ka jingpang bad ka jingjynjar. Ko Jisu, me tip bha ïa ka jingim jong ngi iwei pa iwei. Me tip ïa ka jingpang kaba ngi buhrieh. Me tip ïa ka jingmong kaba don ha ka dohnud jong ngi. Me tip ïa ki ummat kiba hap jar jar ha ka miet. Me tip ïa ki jingkylli kiba ngi kit ha ki jingmut jingpyrkhat, hynrei ngim shem jubab. Trai Jisu, bunsien ngi sngew duh jingkyrmen. Ngi sngew ba ngim don bor shuh ban ïaid shakhmat. Ki jingeh jong ka jingim ki la pynrit mynsiem ïa ngi. Ki jingpynking jong ka pyrthei ki la pynkhuslai ïa ka jingim jong ngi. Ki jingsngewsih ki la pynmong ïa ka dohnud jong ngi. Hynrei mynta ko Trai, ngi wan sha me, namar ngi ngeit skhem ba dei tang ma me uba lah ban pynbha ïa ka jingim jong ngi. Dei tang ma me uba lah ban pynkoit ïa kiba pang. Dei tang ma me uba lah ban ai jingkyrmen ïa kiba la tlot ha ka mynsiem. Ko Jisu, lada don kino kino kiba dang sngap ïa kane ka jingduwai bad ki dang mad ïa ka jingpang ha ka met, nga kyrpad ba men ktah ïa ki da ki kti ba syaid jong me. To pynkoit, to pynkhlaiñ bad to ai bor ïa ki man ka sngi ko Trai. Lada don kiba kit ïa ka jingpang ha ka jingmut jingpyrkhat, ki jingkhuslai, ki jingsyier, ki jingartatien, ki jingbymshngaiñ, Trai, to sngewbha ai ïa ki da ka jingsuk jong me. To pyndap ïa ki jingmut jong ki da ka jingshngaiñ kaba wan tang na me hi ko Blei. Lada don kiba mong ha ka dohnud, na ka jingduh nong ha ka trei ka ktah, na ka jingshah ïeh noh, na ka jingeh ha ka ïing ka sem, lehse na ki jingjynjar kiba kim lah ban ïathuh ïano ïano ruh, ko Trai, to kdup ïa ki da ki thapniang ki jong me. To pyndap ïa ka dohnud jong ki da ka jingïeit jong me. Ko Trai, ngi ngeit ba wat lada ngi la sngew kut lad, me lah ban ai jingkyrmen biang ïa ngi. Wat lada ngi la mong, me lah ban pynkoit biang ïa ngi. Wat lada ngi la hap ha ka pop, me lah ban sait khuid ïa ngi da ka snam ba kordor jong u Khun ba ïeit eh jong me. Ko Jisu, pynkynmaw ïa ngi ba ka jingeh kam long kaban neh junom, ka jingjaw ummat kam neh shirta, ka jingdum ruh kan ym neh junom. Namar haba me don ryngkat bad ngi, ka jingshai jong me kan tyngshaiñ wat hapdeng ka jingdum. Nga aiti ha me ïa baroh ki jingeh jong nga. Nga aiti ha me ïa baroh ki jingkhuslai jong nga. Nga aiti ha me ïa baroh ki jingmong jong nga. To shim, Trai, bad to pyndap ïa nga da ka jingïeit, ka jingsuk bad ka jingkyrmen jong me. Ai ïa nga ka bor ban ym duh mynsiem. Ai ïa nga ka jingngeit ban dang bteng ban ïaid shakhmat. Ai ïa nga ka jingkyrmen ban khmih tang sha me bad ban ngeit ba me dang leh ïa kiei kiei kiba bha tam na ka bynta jong nga. Ko Jisu, nga ngeit ba me long ka jingkmen jong kiba sngewsih, me long ka jingsuk jong kiba khuslai, me long ka bor jong kiba tlot, me long ka jingkyrmen jong kito kiba la duh jingkyrmen. To pynkylla ïa ki jingkhuslai jong ngi sha ka jingïathuhkhana jong ka jingjop, ko Trai. To pynkylla ïa ka jingjaw ummat jong ngi sha ka jingkmen. To pynkylla ïa ka jingbymdon jingkyrmen sha ka jingngeit kaba skhem. Trai, ngim tip ïa ka lawei jong ngi, hynrei ngi tip ba me bat ïa ka ha ki kti jong me. Te ngin ym sheptieng, ngin ym artatien, hynrei ngin shaniah pura ha me. Nga duwai ruh ïa baroh kiba sngap ïa kane ka jingduwai, ba ka jingïeit jong me kan ker sawdong ïa ki, Ka jingsuk jong me kan shong ha ki dohnud jong ki, bad ka jingkyrkhu jong me kan bud ïa ki man la ka sngi. Ngi burom, ngi ïaroh bad ngi ainguh ïa me Jisu. Namar me long uba bha, uba ïeit bad uba ïaineh junom. Ha ka kyrteng ba kordor tam jong u Jisu Khrist nga duwai. Amen.